Hatu kiwei kila kwa penye shrut yangi nadangi pej menen kasngi ngi hapo kubor kila yaj ba ketu ko video kabaong baudon tu briu balerung sajing mane madu perta pat dakawai ka kentien kabamde ban perta hapo jing mane padamde tang ba perta madu le ya kita ki bamde ban le hapo jing mane ulabu hapo sosial media bat kibriu nakalenga pertai kil la pej ya kane parlok hatu kini kiwei pat kila kwa ban penjot penpra ya kane kajat penru jongi ane kila iben palat yangi hadu kane kanemo ngi hangne hari jongi para khasi hoaj haki sinong kitau ngi don da ki bun kijat jinget hanrei ya ki jaka kentang la kadai ya ki jing mane ane ki jaka kentang ki jaka le niam jong ki wei pat ngi ngim ju ya penjot ya penpra lane ngi ya buram mar kaliang ya ki jing mane ki buram pat ki pemjudan kam banle si jing mane ya ki jaka kentang ru ki baki wei pat ki pendan kam ngi buram ya ki lamar ngi keng baga jinget kadai kajing hadai jong ki pru pat ubulai ngi ngim la ban batai ngi ngim la re ban penrem lane ban le tam ya ka jinget jong ki wei hanrei ka basngusi pamanta ki por kine ki wei pat kila sedang ban le benyangi kamdei tangkane kila don hakane ka tarik ki bala dep swaga Christmas ki ba maham ban khang surok lada kim yo ban mane haki jaka jongi hato ki wei kila ipo bat kila ibenyangi hadu kane neki kwa ban penye surut para mengi neki la kwa mantat jubor yangi hakmat jongka perthai tak ba pen bangilong ki batlat hadu kata-kata parlok kine kimdei ki basuja tongin daya perkhat bha yo bakine ki kila long kadak yangi baki ki ba shirkai kin saja haki por ki ban sawan tongin da perkhat bha tongin da bishar bha tongin ya pen scam kajing ya ba kajing ya sngau thu jongi hapadeng para mengi kenang baki wei pat ki banabar kenam yo ban iben yangi kenang baki wei pat ki banabar kenam yo ban leben yangi haki por ki ban sawa kumjuro tongin duwai hau play bom ai hangi ya kajing start ki toris ki bawan shene ki wan shisha tang ban pitkai bar ki kwa ban yo ya kajing suk kabangi ngilayo anda ki lawan shuti shene hanrai ki don pat ki bawan ban pej ya kilat ki kabu kumno ban pen klem bat kumno ban shem ya kajing suk kabangi ngilayo pat ban ai hangi da kawai pat kajing jinjar ublai shipun parlok nesa ya kendu pat ha kawai pat ke video